Akor New Trap National Awakening Movement nekas ngi klalet ya kendo ya Deputy CM ka KHDC ban umailat ya kirilum garo ban long kum kirang basnong harai marwet ka bahap apo ka hima melem habakram bakinong thok khobor hadin ka jingi kendo bat Deputy CM ba pasingan CM wakil presiden ka khnam uba Thomas Pasa ulong ba hakabenta jong ka Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of CM Deputy CM Electors and Rangbak Shnong of Meliam CMship Act 2007 kala kerensyai batang ki Khasi ki wila banbat kum ki Rangbak Shnong nakaliang ba pasa ula ketu ya ka KHDC basyem da kilat kilinti ki bating ya kini ki self style garo Rangbak Shnong ki badai ki Shnong ki badon hakitan kapun ki bahap apo ka rai marwet jong ka hima Meliam katkum ka jinga thu jong upian CM kini ki Shnong ki bahap apo ka rai marwet ki dei ki bamdon ki Khasi ki basyong basa ba pasa ula banrap da ka baong banakaliang ajongki kila ajing mut ya ka KHDC bantung da umentri ubanlong kum urang ba Shnong hakini ki Shnong ki bamdon Khasi ba pasa ula thuru ba kila kentu ya ka KHDC banpan da ka kaipot nakahima Meliam halo ka jingya di ya thiet jaka hakini ki Shnong ki bahap apo ka rai marwet hakini ki sansnam section ka baar subsection O la tho sai kedar tang u Khasi ula benong Rangbak Shnong kene digaan omdan cu balawan perkelai kene te kajing bat Rangbak Shnong kajing sai Rangbak Shnong jong kini gibreu kila don de seal kila don de ki letterhead bagi penon bagi kam yo de yaki kum ki Rangbak Shnong ban ngila da pentip ru si bab PNCM bal lemba kajing kam Rangbak Shnong jong kini ka don ru kajing ya di jaka seki bam de ki Khasi ka belong kajing pun kain padai ka Land Transfer Act 1971 yakini buruk ki arbeta ki belong ki mat ki bakongsan khamtam namar ba ki de ki Shnong haki khaput ki jongi nilai jing mod i bab sem in le i mardor kene ban sim da ka legal action yakini ki breu ki bakam yela de kum kita kirang Rangbak Shnong katkum kajing ai bor jongka an jogi Meliam jongu arjar niau de nakaliang jongi hadin kajing kan bab PNCA mi sothu ba ki don ki Shnong setie bom don su kita kinong Shnong Khasi ka an ka klem tho baladam don nong Shnong Khasi ulong no uwei pada ka klem tho na ka an kong bai Rangbak Shnong udei bandei bai u Khasi te nakaliang jongi ai jumut balada don su tau nong Shnong Khasi hakini ki Shnong dei ban appoint no menteri nakahima bo non function kung tau Rangbak Shnong kabar pada ngilajing modru banlum census ya kajing yadi tiat jaka hakini ki Shnong hakini ki san senang di beladam bangin lam manu bade shanu lade kena bungi yok ban bat di kini ki breu ki ban kan bade ya kalan ton salak ka kres pas punya kuai kabalai pada ngilajing mod ma nakaliang ka hima Meliam kadiban pha da kajing tho sha u deputy commissioner jogri bhai ban pentip show deputy commissioner ba ki Rangbak Shnong ki baka hima Meliam kala itho katkum ka ak arjan neu ki dei nakani ka Shnong udai une nakani ka Shnong udai une bat kino ki breu ki basoi ki kot kisla ki badai bat ki kot khando khamtam ya udisi ribai dei ban entertain ya kum kini ki jaj breu namar kadan ka jing yalam bakala pada